Namar ka jingpur state ka kelam COVID-19 ha kini ke singi hapo ka distrik Ribhoi. Menta ka singi ka seng HYC nongpo circle hapo ka jingilam jong uba mission tron ubari vice president bat uba Tony Shela ubari secretary jong ka seng Haribhoi district. Ha ka jingidon lang kidkhot jong ane ka seng kila shim khia da ka ba kilej ban ay ka jinghikai bat ban pensungthu ya kinong shong dukan ki ba shong dukan harut usurok ba GS route national highway ki ba kentup ya kinong shong dukan ki ba diso harut surok ba ha ka shnong paham renyai kinong shong dukan di jhur harut surok ba ha ka shnong mautunum bat kum juru ya kinong shong dukan ja hasilenter usurok ba GS route national highway bakin long ki bhosiar bat ban fikir bha yalade bat kum juru ya kinong wan thit jingthit lane kinong wan bam wandi ha ki dukan chongki da ka ba kin bud renti ya ki kendon ki ba ka sarkar kala batha lengba ka health department ha ka ba ki de ban penun kam bandeng ya ka face mask kajing penjengai iwe na iwe kumba armitar AA bat ban pendon kamru ya ki hand sanitizer bat ban bu ru ya ki ne ki hand sanitizer hakamat ki dukan jongki na ka banta ki nong wan thir jingthin na ka liang ki nong yalam bat ki khot jong ka ne ka seng kila kentu jur ya ki pai ba nong shong shnong jong ka than bat ka dong Ribhoi baro ka wei kum juru ya ki nong shong shnong ga jelahi baro ka wei bakin shim ya ka jingkit kli da ka ba bud renti ya ki kendon bala batha da ka sarkar ka ban long ka lat jing ya da jong ka jing sapriang ka klam COVID-19 ha ka jela bat ha ka rihi baro ka wei te nakaliang ka HYC nong po circle mentakas ngi layo ban le ya kendu ya man la kini ki nong shong dukan khamtam ki ba shong dukan ha kini ki surok ba ka national highway namar kumbangi tip hi ba ka ne ka jingpang klam ka covid khat khandai kala nang kyu na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi ka wei na ka jela ka ba ya jan ba bat ka jela Meghalaya jungi ka jela Assam kala nang kyu na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi bat kumju ru ha ka ne ka jela jela jungi ka jela Meghalaya kila keu bat hadu mentahi ka report ka ba ngiyo ka kila ki bayo ya kana ka jingpang kila poi sudu arspa karsan bat sau ndangut ki ba la koj te halor kata ka benta ngi menta ka singina kaliang ka HYC no po circle ngi wan ban ya kendo yaman la ki try dukan ki ba nadu ki dukan ja dukan sha dukan diso dukan di jingbam dukan di khawat kunta ter ngilek ban penyo smutu ngilek ban pen smutu ya ki halor dan nongrem ba ketsu ba kin ya da bahaya lade bakin but renti ya ka jing batai jong ka sarkar leng ba ka tanat ka koi ka khia ba kindeng ya ki mas nalor kata ka hand sanitizer ba ka jing aitar ban khampaji ba kumjuru ka jing ke banyada yalade naune kunyang jingpang khamtam ya kito gibreu ki bawan na bar jong kana ga jella namar gibreu ki baya lingba kana ga surok kede khambun hi kede ki ba nabar jong kana ga jella na ki jella Assam na ki we par ki jella jong ka kelengari India te kumta yang ngila kentu ya kini gi nong song dukan bakin long ki ba pikir bah yalade kumpang itip hi ba kana ga jingpang kala nang keu kat barang mi gisngi te kumta di halor kata kanong rem mila kentu kini gi nong song dukan ba kitso bahaban pikir bahaya lade namar ladadon ki bayo pang tang iwe ru ha kini ki jaka ki jongi iwe ki snong ru kin sha khang bat kumta ter bat ka jingdu nong bakrau hi kalong ya ki nong song dukan kum ju ru ya ki babala namar kenomio lapsu ban mi ban lik tre likta ban song dukan bat kumta ter bat ka jingdu nong hi bakrau kalong ta jongki kumta ban yada yalade don kam bangin sumar bahaya lade ban berhenti ya ki jing betha jong ka sarkar lingba ka sanat ka koi ka khia namar kumbangi tip hi ya ka ne ga jing pang khlam covid khat khandai hadu menta khlimat ru umpat don dawai balak ban panjam ga ne ga jing pang handai ade hitang ka jing kongu per ka jing budrenti ya ki an ki kanun lingba ka sanat ka koi khia jong ka sarkar jela jongi de tang na kata ka balak ban ya dai ngi na ka ne ga jing pang te kentang ya wai ngasu ban kentu ya barok gini ki baya chong dukan harus surak om tang ha kini ki nongpo area jongi hendri keleng kan ga jaka jong kara Ribhoi be kumju keleng ga bri u henyu trap news kum jongi ba kin sum ha ban sumar bhai lade ba khana bangin lai na ga jingpang ku bagi tip hi hadu menta le se ngimpat dadu ya ga bam gadi ublei dong aingi ya ga bam gadi ga ba tap biang hi bangi nang lai hi na kini ki bar khoi te ngi kermen scam ba nang ne smaru ga jinge trelang jong ki pai ba baro bat ka sarkar bat kumju lingba ki jing batai lene lingba ki jing yalam lenti jong ki seng bhalang ba pher ngi kermen scam ba ngin like na kita gi bar khoi te tanggup tai police